Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Haga Khatsautri Uyayong Arja Pesan ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People lani ka FKGGP South East Khasi Border Circle kala lek pan khandra license khai lani trading license sha ki thain khaput kata shabalat dangar sona tola bat ki yo khaput ki badan hakitu ki thain handrai kat bagi dekat jong kani kasang ki dangdon hasiteng inti kilalap baki don bun ngut ki barjela ki bawan nadu Bihar bat na Uttar Pradesh ki bawan ban terwatiar syadu ki thain balat dangar ki dekat ke FKGGP hapo ka jingalam jong ba Kerman Syangdiar kilabat yakini bat kilalait ban IT Shamausan Ram Police Station bat Shikpulit jong ka dangar outpost ha ka jingkhenra trading license bat hakiyo ke FKGGP kalalam babun ki dukan barjela kem dan ya ki trading license bat kitu ki badan ru bon ka license jong ki kalakut porno kene ka sang kalakun tu ya ki bor badai pek bakim dei show bandang ai trading license ki barjela khnang baki bri lajong kin la ban sang ya ki kam baki la ban tre dal no chno ba na kana 100 na mo drama leng berarti ya apa itu baik लगता है नहीं सर apa itu baik अगर आपका बाइक का नंबर को आप लोग ऐसा खाना से मारेगा तो क्या करेगा man kapor nalyang jingi kum kaseng ni jupat yor nakabanta ka jing rung jimi jong ki bandari nangta habadai bat kini ki trading license bat menta kasngi nalyang jingi kum ka circle ni wan ban hiar hakini ki thain bordar adu kenang ni na balat sadangar bat sia sanutala bat baro kini ki area jong kanika dangar kini ki border area nilanjungi kaseng kaba kay ka bangilap kolong kat bangidang ya lenti bangin wat ban hiar sini se bordar ngilap ikikat tu kene ki kali ki Dakhar ki Mandari ki bawan na Bihar ki bawan na Uttar Pradesh ki bawan ra arubat ki tiar banwandri wan sani se ki thain bordar te kay ka bangi don ban ong hangne isngousi kalong ba kumnu kini ki breu kila bandrung light luit sya kani ka jela jungi undai tang aki prengsor ndai sadu sya nei sakhan jungi kithanong kendong dan jungi kum kaseng habangi ya kendu ikum kini ku bring la persang ban kli ki kilawan direct nadu na Uttar Pradesh pat na Bihar banwan ban terwai kitiar si kisnong kithau kum ta kane ka ngai ba dan jungi kum kaseng ngai ba kalong ka jingma habakini ki breu ki yo bandrung si kisnong kithau ngintip la kidi ki breu sneu na ki breu ki bha lane ki don berkiwi pat lese ki jumut jongki banwan sa kini ki than ki jungi kum tang lang ba kani ka lenti ka bangi kum kaseng niyat na ka bata ke jing khandra yaki trading lesson bat yaki labor lesson na ka bata kini ki bri ki banabar ki bawan sa kini ki than ki jungi bat na ka bata jung kini ki bri ki banabar bawan ban terwatiar se kisnong ki jungi nila IT no sya ka Mausan Ram PS bat hangne hadangar opus bat habang irung sya kini ki yau pat ngilap babun ba na preng jong kini ki nong song yau ki Dakhar kini ki non tribal ngilap ba kimdon wat bang ya katring lesson ru don ki ba la kut katring lesson ka bala slam bat ngi ba kene kan bu kajingma na ka punta ki breu jungi ba kini ki yo ban khai lai lui ndai kat ba ki breu jungi kilong tang kinong thet tekumta ngisngau ban ong balang ba kani ka kruwa ka basai ka bangi ngidon hangne ban pensngau la kalong ya ki it ki hima la kalong ya ki board district la kalong ya ki board jong sarkar ki badai ban pet bat khmi na ka banta kani ka turit na ne na ka jingdai bat kini ki juru jingmi jong ki bri ki banabar ti nalang ji ko masang ngidon ban kentu kum ne ban ai ki jing trelang
Banom isu lese yakini ki trading lesson lada long kabala kum tangi kerpat yakini ki sim isordar balada maki kila banom isu yakini ki trading lesson ngis kam ba kanlong kalat ban aikam aijam baki berujungi kila bantrei kini ki kam nomor kumbangi imata kini ki kam baki berujungi kila bantrei kila ban seng bat kanlong syaka jingker ko nakabanta ki nong susnong jongka than ko jungi bat susu hakini ki kendiat sengi nyilap ki don ki jingtrei ki ba ki company ki wan bantrei kum ka GC construction committed company hangtei hake area Fromroy Kim don matanggal level lesson ru. Kiyo ijing tho na Jante Hills kat ba ki wan bantrei syakini ki than ki jungi ka badai ka is ka sales. Kum ta ka bas ngulungo. Kum nu kini ki breu ki im lat lui ba ki yat lat lui hakadong ka than hakari ba ka jat badreu bantu lane bandutino ya ka khai ka pateng kayo ka kot jong upai ba jong ka bri ba new trap ka jungi. Kum ta na lang jungi sachisin. Iketujur ki bors district council ru makin sim kya banda street banda simkya balalong kabala bandom isu yakini ki trading lesson kenang bakan kalat ban aikam lane ban aiman sim ikibru jungi bakin seng yakikam lajong tetang kata na keleng jungi kum kaseng bat leseng yen sawan biang hakwi pat kipor ban jurip nakabata kini ki nongsong yo kibade ki non tribal pada ngilap biang sisin ikentu pat ngin sasimru dekwi pat senjam kum kaseng